Pynkut ka Seng Samla Urksew Wahpathaw haka arpun rio tarik January 2000 arpun rio ka badai ru ka Republic Day iaka Under 14 Boys Football Championship. Ki tim bapoi ka final ki long ka nong thamai persya ka penter. Ka jaka ban penlong ikini ka jin akai ka long hamadan plang so shan hajan ka office PHE ha Urksew Wahpathaw. Ka song tingka nong job ka long 10,000 tingka bat ki barem ka long 1,000 tingka haringkat ki trophy. Badha ketika si ondan lang ukong san Shri Rabok lang ting song Organizing Secretary ke NPP Penusla Block badu sembut kong san Shri Donaldson Pingrop President Seng HYNM.